kat ba ka perthei brok kawei kadang don hapreng ka ching enjoy man priang subha ya ka sngi ban kong do chong usnam archar arpusau hanrei ka richa pan klamat ya ka chingchia ka basung si bha leng ba ka chingwan uchumai uba chur bha menta ka sngi chong ka shiterik chong usnam archar arpusau ka bor chong ne uchumai kalong henyau pon sau magnitude la bon teli ki yeng kisem kilak klem bat ki surok klenti sengkian kilak krak lut